Sorkar kapatisi TV. Kabul, ka machine ka balas nakarpang ka bakham scam, kamstet, kamklan, bat baduna bam umpnya. Seng Kongres kababat ya kabor sensyar ha kajalla Karnataka. Kalashim ya karai bantauno daki Kyndon bakham Pyrkhing ya kikam jong ka Seng RSS bakentup nadu kajing Pyrkhing bakin yai procession ha surok bat bakin pelong ya ki jelang ha ki jaka padba bat ha ki jaka jong ka Sorkar. Ka Sorkar kalashim ya kani karai hadin ba menteri jong ka tenat Information Technology and Biotechnology u Priyang Kharge ulato sya menteri rangba Sidaramaya ba udai ban khen bi anyo ya ka Seng RSS bat ki weipat ki Seng ki badan jingis no bat ka Sorkar Karnataka kalaong ba nangni syakmat ka Seng RSS kanomla ban lekat bamon bat lada ka temu ban pelong ya kinu kam ka dei ban pan jingbet chwa na ki bor Sorkar bat ka shnong bat ka syong ha ka Sorkar lakan a jingbet neem u Priyang Kharge ulaong baka Seng RSS kanomla syu ban mi padba sya surok radu di hakati kumbakale baro sikata ha ka jingtho syu menteri rangba u Kharge ulaong baka Seng RSS ka pelong ya ka syakha ha ki Sorkar school bat ha ki madan yele ka jong ki school ha ringkat ka jing perta ya ki ktien ki ba perung ya ka jingmot ka basniyo ha ka jabing jong ki khana ka Karnataka ka de jalla ka beningkong ha India ban shim ya ka negarai ba Pyrkhing ya ki kam jong ka Seng RSS. Reels qua ya các tiên là dòng pin đâm cam ya cả ba căn kiêu các tiên khasi các tiên là dòng ai cần rồi cần pa balai phi on gate habangi don la ka jong ka kan tiên khasi khardop lani phalor pli lani khang ya ka tu ka phalor ni ju ya ong saka weipan kakten khasi kam ju ong ban ya kiw yau up hinrangi kiw yau thep tu da yakan mau kendet ho lapan mi da kapate CTV na ka benta ka jingmentoi upat ba